Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Indian Air Force ha kasngi baar ka arpuway terik ujiliw hajar arpuar kalait ban ajing erap yaki nongsong snong jong kasnong Mahesh Khola ka bahab ha South Garo Hills District. Ha kani ka jinglait ajing erap ka Indian Air Force kalalit ban penhab yaki marba mardi na ka helicopter bat kalalong shisha ka jingmantoy bat ka jing kaman yaki nongsong snong kani ka than ka balamat yaki jingling shop jong kamariang. Ya kani la yathu dong menteri rang ba ka jela ukwan ret ki sangma ubalapan pauling ba ki dur hakirin san social media barula ong ba kani ka jinglet ajing erap jong ka Indian Air Force kalong ka e badan kambha na ka banta ki nong song snong jong ka te ka than laban ko daw ba kalit kawan siya ka than Mahesh Khola kala sakta na ka daw ba ki surok bat ki lenti singking kilatwa da ka jing bam laban poi ki kali ki marbam mardi ru kila sedang banduna kabalabu jing e ya ki nong song snong